Blay P para simpan dengan P saya kena ke Amen channel Faithful and True. Bila aban support dan aban Christian yang kena ke channel Amen Faithful and True. Dapat pilih saya ke website amenfaithfulandtrue.com /support us hang tu dapat Christian lem yang kena ke channel dekat dapat priang yang ke kubur babah. Mentah kasih. Kebalang Katolik kalau kentup ya kitab bom long an ha ke Bible. Ki Protestan ki ong keba mendang sedang kebalang kalau kentai ya ke jinglong bala pediang le lane kanana city bat bala persat jong kini ki nyau teliki kitab apokrifa. Mereka kebalang Katolik pat kala benrap lane kala at ya ki hadin ki spak snem. Kejubab ya kene kalong. Kedai ke Protestanism keba laweng no ya kini ki kitab Deuterocanonical na ke Bible. Bun spas nam hadin. Pan mar kongpong ya ke puriskam kebalang nadu bedang sedang kelada pediang ya kitu ki kitab bakilong si bentajong ke jentok bakun. Kita ki kitab kidon nyoteli bat kilong kitab Tobit, Judit, Benikong, Baar, Makabi, Cing Star Solomon, Ecclesiasticus, dan Sirak, bat Baruk. Ki Bible Katolik ki kentubru sa ndriu lenong, lane sispa nyau teli ki dekod kitab Esther, bat lai lenong lane sispa nyau pusau teli ki dekod kibudan ha kitab Daniel. Kadkum ki babun ki Star Protestan bat kinong pule history ha ki South Spa Snem ki Baningkong. Kinonyalam balang nuksa Justin Martyr bakui, Tertullian, Augustine bakui, Ambrose bakui, Cyprian bakui, Irenaeus bakui. Kelum lang itu ya kin kitab kum kibala periang lane canonical. Bat ba kilong jentok bakui. Da kebabut ya ka Septuagint kebalong ke jingpen kala seka Greek ya ka jutang barim. Da kebabut ya ka dorbar ba Harum dan dekat Council Harum kolong asnem lais pak prapuar bat da kejingnya mencurlang barok larai ya ka kanon jong ka jutang bathamai ka ba kentup langru ya ka Deuterocanonical lan de kite ki nyot liki kitab haneng hakalis ki balong surim ya kitu ki ba layakut ha ka Council jong tren ka balong ha khatsan spa san adu khatsan spa repulai. Kalau dan kejingnya menjurlang jong ki start Bible, pakane ka kanon kalong wala pediang nadu ke spas nam basau, hadu ke spas nam ke bakandriu. Bat klempem kijing tho banikong ha ka Greek ju ke jutang pathamai kata ka Codex Sinaiticus spas nam basau, ka Codex Alexandrianus ha ka snam Saul spas sanpo. Lakan tublang ya kita ki nyot liki kitab Deuterocanonical. Ki Dead Sea Scroll ya ki ba la Shem Hakumran kim Shem don ya kitab Esther Andre ki don ya kitab Tobit Protestan ula ban kan thok shu lajar kata Jerom bakui balang ustad Bible bakrau ha ka balang barang sedang pat unong thok ya ka Latin Vulgate kemudian ka Bible ha tin Latin Shem la priang ya kini ki kitab Batam ngitip ki ki kitab ki balalong ki jong ka jutang barim naka sinot jong ki ju ka balalong hajamnia haus nam khandai pau hadinu Chris ka balaweng no ya ka apokrifa ki ju kilatib ha ki no ki kitab ki baladon ha ka Bible jong ki ka jing jubab ya ka ne kalong kadkum Douglas bat Geisler ka jamnia kam siam lalong ka council badon ka ikhtiar ban simrai reka la shulong ka jingalang jong ki start kot bat kum kini ki jingalang ila donru kamadin ha ka jing sisya hajamnia ya ka jinglong kanon jong ki kitab kum ki jong ka Esther Ecclesiastes dan Kohelet bat ki jing ruai Solomon kala don ka jing tainia baru ki Protestan bat ki Katolik ki priang ya kini ki kitab mentah. Kane ka pen ka council hajamnia kam siam ladon kano ke jingya penben. Ki ju
kidang ya terkonia syapang ke jinglong kanon jong kita ki nyotili ki kitab. Bat kumjuru syapang ke kitab proverb dan pawar. Ha kapa sedang jong ke sepak senem kapa ar. Bat ujerom bakui. Ha ke jing ai jing perkat da tahu jong halor kini ki kitab. Kim dalong ki pasai kedar. Kumba ki protestan ki nyau bagi long ki pasai bha. Ha ke jing tho jong kapakateng apology against Rufinus. Haus dem sauspa ar. Kum kanuksa ulah tho. Hapa nga ong biang ya ka ka ba ki ju ki ong chapang ka jinga thu chapang ka khana kai susana bat ke jingruai jong langut ki samla bat ka phawar parsi chapang jong ubel bat uyak chakor ya ki bom siam ladon ha ka bible hebrew ubreu ubawan ra ya kene ke jing keno persya ya nga upen sisai la de ba ulong ubi bat unong pen but nam sniu naba ngalabatai ya ka ba ngaperkhat Andre ya kata kaba ki jukuran persya yangi ini haka apology against Rufinus ka kitab keba ar lunong lai pulai. Keba kongsan ujerom baku ula kentup ya ki kitab Deuterocanonical kata ya kita ki nyot ki kitab haneng haka valke kebalong ka jing penkela jong sya ka Latin ya ka Bible. Bat ulai da ba ka kitab Judit kalong kebala persat mensim haka jing thok lam prang shua jong kanik kitab. Halor kini ki baro. Om syam don kano ka sakhi ke basai bau jerom bakui la kentat ya kini ki nyotili ki kitab. Bat penban ukdeu ba ula priang ya ki kum ki jintho bala persat mensim. Kum ba ka balang katolik kale menta mene. Hendrei ujerom bakui kum ba long uno pa balang don ka ikhtiar ba khadu dan ba halor du ha ka balang. Umlong ubreu ubamla ban bakla ini umlong infallible kasaki naka history ndala petlang ya ke baro ka ai ke jingkersan baklan ya ke jinget katolik ba kini ki kitab kilong ki pada persat mensim bat kumta kilong shisha ki benta jo ke jintho bakui tingai kene ka jing ai na kene ka channel ka yarap ya pi ada pisngau pa kayarap di subha subscribe pat sam dan di share like bat pila ru uban kersan daga ba pile syaka website amenfaithfulandtrue.com/support us pat hang tu kidon kidor ka ba pisngau bit ban kersan ya kene ka channel ar pisngau pa kalong ka bayarap pada pisngau pa kalong ban ya samlem pan penbra ya ka jing sisa amen kemud nomor ba ngaong faithful and true mud upa sisa ba upala pansania ba lapen song norim ya kan ka channel na ka kitab jing pen pau long balai kat khatsa blessibun blay na kerku ya pi and the right try Jesus Christ